Hadin ka jingkut no jong samoi trekam jong ka executive committee jong dorbar senong ha umroi madan haribai district kasinong ka badang hap po ka jingpe jingkmi jong sim ka hima melem menda ka sengi la penlong ya ka jingpen thamai ya kinong ilam senong da ka bayajit pajba ka balami khmat lagi kli jong gilong ying ki badon ha ka senong nalor ki wei rang ba ki balami kerteng ha ka jingye khon ban long kumurang ba senong ka senong umroi madan ki pajba ka senong kidang senya hi ban penthamai biang ya ba lambor lang makri ubari urang ba senong barem ban beteng biang sekisin ya ka samoi trikam ka bethamai ban beteng ye ka kamera ba senong hadin ka jing pendap banjit ya urang ba senong ka balalong ha ka jingye don lang jong usim khna umansan manik sim habakren orang ba senong ba lambor lang makri ulapan pau ya ka jing sngo kemen bagi pajba ka senong kidang senya ya ka jing long nong yelam jong u hapo ka senong bar ulabu pat ya ka jing kerpat ya baro ki pajba nong song senong bakin ai ka jingi trilang bat u kumurang ba senong kanang ba ka senong ka thau kan bit kan biang bat ba kan don hapane ka song suk song san di migasi dengan ai kuble di pajba song senong ki bala ai ka jing kersan urai ka bangin yo ban ya baik dak mi biang ki kam senong ka baha ka miat imlang kasalang ko senong ki kowe di nakaliang jong ai te kay ka ba ki pajba ki sanya bat ki ai ka jingkar syan nga te nanis kmat nganang yai ni ban tri baha ban pek ya ka duk kesuk karoy ka par ko snong ka thau hi bro kowe nang ya ka ba ki pajba nok song snong kimlong ki ba jengjar kerdu kat ibor ibala ni hap hi ya ka ban pek ya ka jing baha jing miat ko ka snong ka thau sin kum ban kan maru marba di lembaga ka jing bat ka jing don ki riurong ba hapo snong di ba ay ka jing kersan yang pengin tre sibut ki kam ni lale hakani ka snem ki lale no sedin bat nga kermen ru banang ni sakmat ni hap ya ka ban khap kan baha penjanai ya kita ki kam hapo snong ko thau nang ba roy ka par ka imlang ka salang jong upat nong song snong jong ka snong roy madan kan long ka babit babiang please kini kor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera ka shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar riunyo Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai hendru iwei arnyo lai